Kani kadai kabenta kabaar hakibedai bad ketu ka benta ka benengkong kabangan sudah pelait shen hakibedai ketu ka jingkeli ka baong hae kata ka jing pencisha bau blai udan ti ngadep ban kren itu ka benta ka benengkong angai kita kibas ngap kalong ka jingkerku bad kani kadai ka benta ka baar shua bangan kren ngai kublai e fi baro akarteng ka jong Jesus Christ mangai pastor san dejit lang nong lai enget pi ba ka yeng ka sem ka jong pi dan hapleng kamet kabakot kabakhya ngan sedang da ka ba ngawan ra e ka jingkren bat kalong ka badang kam yangi bangi de man sngap kata ka jingkren kalong kani ba ka Bible kala kren shai ba umdan uno ubalayo i ya ublay ukpa ti dena marta kadaw kani ka kabangi ong ka jing pencisha ka bolong visible ka bangila bani i hagi bedai bat ka jing don ka jong ublay ukpa shim la ai ane provided syagiti ki jing tau ki jong u Yohanes diwekat pra ka Bible ko ong umdan uweiru ubalayo i ya ublay lani umdan mano ru balayo i ya ublay menoro ya ublay kupa simdan mano ru balayo i ya hagabanen kong Timothy iwe kat nyo nriu kat nriu ro ka Bible ka ong ublay ulong invisible kamot uba ngimla banyo i bani ublay kupa ulong invisible uba ngimla banyo i but umdan uweiru ubala banyo i ya ti watla ngila ya kabangin yo ya kita ki jingtip ki basisha sa pangjong ublay ne ka jingtip kaya ilong hi kabangi lapan ong hakatin nang way incomplete ha kani ka jingim ka jongi ha ka pertay long incomplete ha kani ka jingim ka bamenta namaru Isaiah ong nagal nong basan pusan kadakak abapra bat kendai ba we can never fully comprehend God. Nginam la ikaban songtulod sa pangjong ublay. Bakata ka jingtip ka jongi ya ublay haga ni ka jingim ka bamenta. Kumbaong upol na kabanengkong korin katlay kanday. Katlay sipo, katlay katar. Uang kalong imperfect. Lani partial mo. Ngilaban ong kaba siteng siliang. Lani kata imperfect kaba ngimla ban tiplot sa pang jong Wala kataru ublay ula ay yasibun kita kijing pencisha kibangi ong bagilong kijing pencisha kiba donnong rim hagi bedai bat kata ka jingdon ga jong ni ka existent ga jong namar baga Bible ka ong na kakam ki apostle kalnong kaba khatsaw kadakot kaba khanyo ka Bible ka ong ba ublay shim la ino mo klem kata ka jingpla haga ni kaparay nan puli gani ka benta nakakting ka jong ublay kakam ki apostle kalnong kaba khatsaw kadakot kaba khaninyo ka Bible ka ong kum ni khatsaw kadakot kaba khaninyo la kumtaru shim la ino ilade klem kasaki mo ublay uklem ino ilade klem kata ka testimony ni kasaki ha kani kaparday pi tagaday ka ba ngi skong thu wala padang kita ki jingtip ki jongi ha kani ka pertay kilong imperfect ani partial ha ka baday ba ka jing itu le ka jingtip ka jongi ublay wala padang kata
kabang yimla ban comprehend ma song thulot chapang jong ublei kum ong Isaiah hene ublei u klem chimla ino ilade klem ka sakhi ane ka testimony ha kani kapartai to de kani kanong rim nginyape ki kita ki sakhi ke ba ublei ula pen pau shena ba udan shema shangi kita ki balong ki jing thau ki jang u ka beneng kong ngine pe kadon kani ka bang ong kasakhi ka bang i na kita ki jing thau ki ba ula thau ta ge beneng kong there is the witness of creation yang ka pareng ba kata ka mat ka beneng kong ka kedau ya kata ka jing ya kata ka bang ihapan sngung thu badon uta ubala thau ya ki a baro namar ba ka perthei kamla ban thau ilade ubleu ladon bam jukut badai ma ubala penlong ubala thau ya ki a baro ka jenis long ka benengkong ka dokak ka benengkong ka bible ka ong na kwa ban puli ka ni ka benta na ka tin ka jong ublei ong kom ni ha ka ba menengkong ublei ula thau ya ka beneng bat ya ka kendo ta ga dei ka bang i na ka ting jong ublei ka sam ka ba shispa ka dokot ka balai nga kwa ban puli ikidi dokot bible Shafi ngai ken long ke jingger ku habangin ken mau ikini ki benta na ka jong ublei ka ongkom ni uto tip ba utrai ulong ublei long ma ubala thau yangi bat ngi long ki jong ngi long ki briu ki jong baki lang brot ka jaka phalang ka jong ki jing thau ki jong ublei ki pen shisha ba ublei udan nama dei ma ubat thau ya ki a barok kentup ro yangi naga jutang ka berthama pinapuli naga gospel yo honest kalong ka benengkong kadakhat ka benengkong kong kumni ha ka menengkong uladan uktien ba uta uktien uladan ba ublei bat uta uktien ulong ublei ka bathau yo Jesus Christ ka balai da la long ki a baro fi da Jesus Christ dai ma bathau ya ki a baro da la long ki a baro nang ta kam ki apostle kal nong ga ba khanyo ka dekot ga ba arfu sa ka bible ka ong kom ne tau blei ken bala thau ya ka perthei bat ya ki a baro ki badon haka uba haba ulong utrai ka beneng baka kendo shong haka yeng blei bala thau de ki uta ubleken ubala thau ya ka perthei ba ki a baro kumta ublei ulapen pau syapang ilade ba udon nadu ba meningkong ngilai ya kata ka everlasting power ka jangu ka bor bam jukut ka jangu ngilai ta ka jinglong blei ka jangu ha kita ki jing thau ki jangu kumta ngila ya ka bangin yo ekeni ane bangin nget ekeni ka jing shisha da ka bangi ni discern bhai ka jing shisha hage bede ba kata ka jinglong ka jangu blei na kita ki a ki ba ublei ulatha haka room kalnong ga baningkong don gini gibriu ki bamshim labat iya ublei wala ba ki tip sa phang jong kadang ka jingma na ga banta jong kingan puli ka romi we khatpra na maria ka jingbitar ublei do ka ba arpo lapen pau na beneng persya ka jingbam rublei ba de ka jingbam hok baro par ki jong ki briu ki ba pen pep ken ye ka jing shisha da ka jing bam hok jong ki na ba ya kata ka bala ban tip cha pang ublei ka long ka ba pau haki na mar ublei ulapen pau ya ka haki na mar ya kita ki iru ki bamla yo
ki jong u nadu ki jing pelong ni ka perthei la yo i shna bakila bala shampang ye ki na kita ki e ru bala thau ki balong ka bor bam jukut ru bat ka jinglong blei jong u khnang baken long klem ka jing kren dong shu wat haba kili i ya ka bor ya ka jinglong ka jong blei ba bleu don na kita ki jing thau ki ba bleu thau hinde puli hang ni ki breu ki kentat ya kata ka jing don ka jong blei bang ta ka jing bitar ba ka jing bishar ka jong blei kan lam pina puli ka sam prai we sam pralai sam ka kandai we pina puli Isaiah saupo arpen riu saupo arpusan Jeremiah shipo do khatlai ngamla puli lot dikit khat borok sapuli mafi ka Bible ke thu yangi ba ki beneng ki pen bena ya ka buram ka jong u bat ka sahit beneng ka pen bena ya ki kam ki kiti ki jong u te kumta ha kata ka jing thao ka jong blai ki jing thao ka jong blai na ka parang yong increation u blai u la ai ya kita ki jing penchisha ba udon ya kata ka jinglong ka jong u ha kata ka jing isen e ka jong u la pen i sha kita ki jing thao ki jong u kumba ngila puli na kam ki apostle khat sao ka dekat ka ba khat nyo ngan puli biang ya ka ni ka benta na ka tien ka jong blai khat sao ka dekat ka ba khat nyo ko ongkom ni lakum taru shem la ino eladi klem saki ba udale ya ka ba ula aya pi na bleng ya uslap badiki ayom basiso udah pendap ikida lut jong pi da ka jingbam bat da ka jingkmen oh in the kindness of God ha kata ka jing lebha ka jong ublei ublei la pen i sha phangila de shake jing thao ki jong o jisu ukren ye ka benta ha ka gospel jong u Matthias kalanong kaba san dalangin puli bat nga ha ka janmiet bat kadekat ka ba saupusan ka Bible ka ongkum ni bo Jisu kren ni kini ki kintian ongkum ni ba pin yo long ki khun ukpa jong pi ubada beneng na ba ulapen mi ya kasngi jong u hagi basneo bat hagi babha uparu yo slap hagi bahok bat ha ki bam hok kani bang ong ka theology ka love of complacency hagi ba ubleu pen i ya kata ka jingpha shiki banget bat ru shiki banget hene ka bangi ong ka benevolence love kadai be kerpang ka ba ubleu kpa open i tangnya kita ken ki badon how Jesus Christ bolong khon jong u utrai bat u unang panem tinginya sange siwa ha kani ka mat ka benengkong ni i ka sakhi ba ubleu dan ha kita ki jing thao ki ba u la thao ngai kani ka long ka jing ka du sedang pulih bania ari pedang kami kena jong jingkeli lane kena jingarap pilapan phone chuto number pilapan pha ke jingkeli like comment hapo ka YouTube sala ka jonga pilapan subscribe ro khnang bangila banyo ye ka jingarap ne ka jing teilang na ka tien ka jong oblay ka jing sok bolong try bo nong panim jonga ba jong pi da u ngin yo ye ka jing panim ngin yo ye kata ka jing pin kesan ka jing penyesok ba oblay ko pa habang ye syamyo Jisu ye syamyo oblay ko pa but mun sema ko jong oblay ong ye tray po jong pi ba fin it yaw ni ken ubla thao ye pi ka dor jong ohi bat ban syakri ye u hadu ka sngi bagan i ye u markmat ka jingwan ka ba asien ka jong blay ka jing sok sai sien lon ka lamat pi how Chris amen